India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kim Jong-un nong yalam ka North Korea ularung sa China hang nikasngi ba da karar shimben kabala banyada nagi kuli banne ya shimbenta ka jingyat parades ka bahe jing sipai ha Beijing kata ka jingle jingo ka bakam ka ban pau ya ka jingya de jong u bat baro arngut u President Xi Jinping bat u Vladimir Putin unong yalam ka Russia. Kim ulami na Pyongyang haka janmit jong kasing kong balala banle ya shimbenta ka tege jing rakhe China haka balaya senran lang da menteri kambari ujo zonghui bat kiwe ki he officer ong ka kubor sarkar hangni kasngi baar kani ka jingle jingo jong uni unong yalam kan North Korea kade ka sin ka baning kong jong u shabari nadu ba ulale cha Russia ha usnam arjar pulai nakabenta bania kren bat u Putin bat kade ka jingle ka baning kong e jong u cha China nadu u jammang arhajar kat khandai ha Beijing lakmi lenti ba Kim unsa sakhi ya ka jingyat parares jong kisipai kabakan mau burom ya ka jingdap prapos nem jong ka jingkut jong katma ba baar haringkat uzi bat u Putin ka Beijing kalalong kanong kershan bakong san jong ka North Korea la bunsnam kabala ai ya ka jing im kabala penlong ya ka yo ka kot jong ka banyat bet kat ba ka US bat ki babun ki paralong jong ka kidang penne ya ka jing penjari kendon persya ekani kari Kam hadin Kim ulanang ya jan bat ka Rusia ki he jong ka US bat ka South Korea ki athu baka Pyongyang kalapan biang ya ki tiar ya le bat ki sipai ban kershan ya ka thma jong ka Moscow persya ka Ukraine kajingya don lang jong Kim peringkat bat Putin bat uzi kalong ban pen kan mau ya kajingya de ka banang klan ya pedeng ki laingut kinong ya lam bat ban pen I ya kajing kwa lang nakalyang jong ki ban ya trei lang kampau ha ka batu klar ya kan don jong ka perthei balaya lam da ka US nakabenta Kim kate kajing let ban kentiu ya ka kerdan sensyar jong ka North Korea ka balabu ya hajan jong ki katu kani kinong ya lam badon botam ha ka perthei Kim bat uzi kim pat syam la ya kendu markmat adu upanai jemang arajar kat kendai hakaba unong yalam ka China ulale jengo ya ka Pyongyang bat khot ya ka jing pendu ya ki bot yar thma nuclear hapuk ka Korea Peninsula haswa jong kani Kim ulale cha Beijing South Sian ha ki shipo benai nakabenta ban pani ka jing kershan jong ka China hakaba penbet biang ya ka jing ya de bat ka US bat ka South